Kalenti ga balej shakajaka aijing sumar ki nongpang ka Sonidan Sub Center menta galalong ka balabet labiang bat ka bapaka ka ba kane kala pensuk shikade gi paiba nong shong shnong ka thain ki badang ha papo ka jingpe jingkmi ha ka liang ka kwat ka khia jong ka Sonidan Sub Center kumban shukudo hangne kane kalenti kade ga basdang na ka shibenta jong ka surok shnong ka ban poi hadu ka te ga jaka aijing sumar ka badon ne ka jingjalan kumba shispa mitar tam aa bat ka de tang ka surok khando kabala jubo jing e bat ka jing sertok shikat day shiki pai ba nong shong shnong ki balik wat jing sumar lane shimda wai ban poi shakate ka jaka ai jing sumar kham tam hakapor ayom slam kaba wat gi kinong tre jong kate ka jaka ai jing sumar nadu ki doctor ki staff ru ki haban mat ya shibun ki jing e namar wat tang ka kali kit nong pangru kam lai ban poi hakate ka jaka kumta halor kini ki jing e ki jing sertok kaba ki pai ba ki juya kendu tang nakadaw ka jing pembiang kate ka surok na kaliang ba Charles marangar ko munong mikman habayu i kani ka jing e ha ka jing jurep ha ki banai telang jong snam balala kata haus nam arajar arfsan ula shim shisundon ya karai ban pensnano da kalenti ka bapaka klam kano kano ka jing penmang skim ka ba kani ka surok lala sundon ban pendap ya ka bat ka blayo ban pli sundon ha ka shipo terik rempang arajar arpun riu ha ka jing ya don ban sakilang da kinong yalam shnong nong yalam balang ka shnong sonidan bat kinong tre jong kate ka sub center shushu na kaliang ute nong mi khmat ula penlong ru ya ka jing jurep ya kate ka jaka ai jing sumar kaban na kaliang kibor penya shnong bat kinong tre jong kate ka sub center kila pensngo pensngap akhmat jong ui ki jing duna ha kate ka jaka ai jing sumar kaban na lor ki we ki jing duna ka jing e kabakia kendu kade ha ka jing bombiang jong ka kumta na kaliang emli ula ptha ki officer katanat PHE sning division ki balaya don lang ha kate ka jing jurem bakinle e kabadon kam na kabenta kabit kabiang jong kate ka sub center ha kaliang ko umbam umdi mla panda pau ji songo iblay mala punyo ingi ni gasi kumni ni sponsor mana ba ar sinema arja kunru kalau mesti usak jigan mau ha ke history jong ka snong gitu ni nama kumangitip uni usurok aga por lior ngim ni stom ha ban le penwan ingi sudon bok ha ga ba i mele jungi sinema ladap ilawan klaim ka skim klaim ka sinction i kaliang jong i la penbu jadi ka skim bat i pawro jing so kuman i bakit bok i bala kloi ban pensai ngene ka skim klaim ka no sinction skim de agane ka por na priang somhai ai MLA bin burom jungi store jungi di pararo basnong di officer jong di department baro di doktor bape ngene ka health sub center ke jungi ini Sonidan ki staff ki bidan lang bari pi baro ki bidan lang kan najar ke tengin ini ni kumang laong ngani ni si sa ke mau pau ji ai kuble MLA bidan buram jungi bagani ke singi long singi ke ba mai in pli ni kan ti kum gadak jong ji pli ji in khap ni bon bagani ke surak bagi dan dalam mengiyak banyak berpenan kami di nya khat ini I public doctor is nurse staff nurse angin congratulations na kata joki flyo ni surok insep sedam ngawan jengok ini ke sub center ni i kijing putoj bania yang ni akaba ye phiru klabu jeng e sisa kalek kawan ban pen kiwi ke ambulans ni ro sejerong ro korlior mlaso kat no tam lele na kamenta kiba armet kiba de banwan ban check up ye lede hangi nang ta immunization nang ta ki klung nang ta de nakamenta ki badai ban ban ai ban sha ke jung sumara ke ka sub center tolong sisa ke jing ya kumbala ong i rang ba snong ba hakapor bangwan kamdon kono kono skim dai ngala su ai bor ai ba kitbok belum sketris nong ba inang pentrei ya kani ba nganak sabu skim hadin di mentaru hadu mentar nisngode ban ai kublai ke pang i wat ba wat dah ke tu por ngimpat yo sanction ila nak pentrei ke kam kublai shun baket kenika jingerap ko jungsi kalong ke jingku ya ke sub center bat igenok song snong di baro tengengej ba kenika ni surok iba lengkot kaleng kalong ke jingku nak kementa ke sub center dinong trei bat kumjuru nam taki pai bahi dia tang dai kini kiten ke bakhjan nga ai ko blesi sin pat ifi baro
Pat nga ay kamtam ka jing kitbok kiryang na kumanta. Kinong tray hang ni na do doktor kinas. Ikum gadak jong ka jing pli. Kum gadak jong ka jing pli ya kaneka. Surok sisi motor road ke banyak sa sub center ng kap yo ribon ng Kapo.